ba ha baroh ki department, baroh ki muster roll lane ki daily wages kin ïoh ïa kine ki jingmyntoi. Namar ba sngewsih lane ngi sngewrem kum ki nongbylla sngi ruh, kane ka skim ka la don 28 snem, hynrei haduh mynta ka la dei ban ïaid shah shah. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba dang don shuh ki department kiba tang ïa ka status RCW ruh kim pat ïoh. Te ngi kyrpad ïa ka government, ngi kyrpad ïa ki MLA ha baroh 59 ngut ba kin ong ha baroh ki officer in charge jong ka department, khamtam kiba don ha Jaintia Hills, ba kin sngewbha ban leh ïa kane ka skim khnang ba ngi baroh ki nongbylla sngi ngin ïoh kine ki jingmyntoi baroh. Te na ka liang jong ngi tang kita hi. Namar kumba la ong phi, phi kong i Bah Mayralborn i la kren da kaba bakla te. Te phin ïa phah ka jingthoh sha u Chief Minister halor kane ban clarify ba bun ki departments kim pat implement.